Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curvv SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. I wanna pick up right now, now. See you whining, grind like that, all on the floor like that. Oh. DC ka pyni ba ma u mynshuwa balei ki ïakhih ki students, balei ki ïakhih ki nonghikai, ka dei na ka daw ba DC um don jingkitkhlieh na ka bynta ka jingkiew ka jong ka NEHU. Kaba ngi la ïohi ba ka ranking ka la hiar arsut na ki por ba mynshuwa, ki por mynta. Hynrei une um don jingkitkhlieh, u leh katba u mon, u thung briew katba u shu mon ma u, bym lah ban trei ïa ka kam ba la pynshet ïa u, ïa ki. Ba kane ka pynbitar ïa ki samla bad ïa ki nonghikai ruh ba tad haduh ba kine ki samla pule jong ka NEHU ki hap ban shong shah thngan namar ka jingkuman ka jong u. Hynrei lada ngi peit kane ka jingshah thngan mynta ka la ïaid la bun bun sngi, ban ngi i bun bun ngut ki la poi hospital. Uwei u khynnah uba dei u publicity secretary jong ka KSU NEHU unit, samla Meban Kharmawlong, mynta u la don ha NEIGRIHMS namar ba mynnin u leit ban protest ha khmat ka gate jong DC, hapdeng ka jingshah khriat u shong beit. Bad haduh mynmiet haduh mynstep u shong beit hangto. Mynta u la poi ha NEIGRIHMS, u la shitom jur. Bad DC haduh mynta u sngap kuman, um leh ei ei re, wat tang ïa kito ki registrar bad u OSD, deputy registrar ba phah weng ruh u khlem leh. Ka jingleh ka jong u kumne ka long ba um dei tang ba um don jingkitkhlieh, um don jingpyrwa ïa ka NEHU, ne um don jingpyrwa ruh wat ïa ka jingim jong ki students kiba pule ha ka university kaba pynïaid ma u. Kane ka pyni ïa ka jinglong kuman ka jong u. Dei u jaitbynriew lehse u bym kheiñ snep ïa ngi ki tribals, ngi ki riewlum. Dei u jaitbynriew bym kheiñ snep ïa ino ino ruh, u pyrkhat beit tang ïa lade, ïa ngi ba dei kiba halor ki jong u, kiba pynïaid ïa u. Bad haba ma u u leh kumne, u hap ban sngewthuh pat de ba ma ngi ki riewlum ngi dei ki briew kiba eh, bad ngin ym ailad da lei lei ruh em. Bad ki la ïohi bun ngut hi ki samla pule NEHU kiba la poi hospital, ki tang shu la koit khyndiat ki la wan ban bteng biang ïa ka jingshah thngan. Kane kan ïai bteng beit, kan ym sangeh beit, kata ka dei ka jingpyntip jingdkhot jong ka NEHU Students Union bad ka KSU Students Union NEHU Unit. Ngi bteng, na ka liang ki dkhot jong ka KSU mynta ngi don ryngkat bad ki, step bad miet ngi don ryngkat bad ki. Bad ngi kyrpad, ngi appeal sha baroh ki paidbah kiba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka NEHU, namar ka NEHU kam dei tang ka jong kito kiba pule mynta. Hynrei kane ka jingïakhih ka jong ki kaba long ka sien kaba nyngkong ïa ka history jong ka NEHU ban don ki samla pule kiba shah thngan. Ïakhih ym tang na bynta ka jingbha jong ïa lade shimet, hynrei ba ki pyrkhat ruh ba ka dang mih ki sngi kane ka university ka dang hiar arsut. Ha ki ka la long beit is now or never. Bad ka jingthmu ka jong ki ka long ba kin ïakhih ma ki mynta lada ki jop. Ka mut lada ngi ïoh uto u VC uba bha, uba treikam, kita ki registrar kiba treikam, kiba tbit shisha, ka mut ka university kan sa kiew biang. Bad lada ka university ka kiew, ka mut kiba hadien, ki samla pule kiba wan pule ha NEHU, kin sa ïoh ka jingmyntoi kumba ïoh kiwei ha ki por kiba mynshuwa. Te nga kyntu, nga kyrpad ïa baroh ki paidbah kiba don ka jingkitkhlieh, ki nonghuh kiba pher bapher, naduh ki rangbah, ki longkmie, ki longkpa, ki samla, bad ki khynnah pule baroh na ki colleges, ki skul kiba pher bapher kiba don hangne hapoh jylla Meghalaya, ba kin leit mih ïa NEHU, ban ai ka jingkyrshan ïa ki, ban ai ban buh ïa ki ha ka jingduwai khnang ba ka jingïaleh ka jong ki kan long kaba jop. Namar ba kane ka jingïaleh kam dei na bynta jong ki shimet, hynrei ka dei na bynta jong ka jingbha jong ka pule pyrthei, jong ka NEHU hi baroh kawei. Kumba ki ong, save NEHU, save education.